Jingaseng Samla Jowai Presbytery Lingba ka Social and Economic Life Development Committee haringkat ka jingatray lang bat ka Jowai Municipal Board JMB kila pynlong ya ka program ay jingkay halor ka phang ka paong civic cleanliness waste management ya ka bala pynlong ha chutwaku indoor sports hall Jowai. Ya kani ka jingalang lapanya do Reverend DM Pasa Ubaderu Chairman ka SNELD haga juga por ula priang sobha ya boro ginongwan syakani ka program ki baderu ki dukat delegate jong ka Jowai Presbytery badla yoru ka jingpuli bat duai no teman basan e power. Chairman ka Jowai Municipal Board P Lingdo haba ay jing trending kon ulay kublay kerpang ya ka jingaseng samla Jowai Presbytery kabala pynlong ya kum kani ka program ay jingkay hakal yang ka khuid ka suba bat ka long ka badan kam hakini gisngi mamenta jong ka jingkala haka imlang ka salang ulak tentu ya ginongwan syakani ka jingelang makin long ki breu ki bali khuid umtang na po yeng Henry bat long ki bali khuid shabaru kumju kenang banyo ya kamaryang ba itanan bat kalaway ka ba pernay ula ang wat ka sarkar jong kari India kala benta haka GBM ban pynlong ya ka Swachh Bharat Mission Urban 2.0 haki Daka sor nakabenta ban wanra ka khuid ka suba susu ula ang ka pertay ka day ka hok ka kenti jong ublay kumta kum ki nong shong shnong ki de ban sumar khoi ban num penja khalya ya kamaryang ka ba itna bat ban long ki brio ki badan ka jingket create na ka benta ka laway ba pharnai bat ban pit ban biang ha ki liang paro ki rio shampang ki bala wan ban ai ji hikai ha ka ni ka si ki kentup ya ka kong palvi dora kharkongot bat ka kong Larissa Lakadong IEC Specialist SMB Urban Meghalaya kibala one man ay jing batay banya siya kinongwan ya shimbenta. Scientific answer, simple answer, kaya ganyan. Jabo, kiway. Kabanga ba na piging dal kang show, but ni bread kita. Kalau kami yang cepat ini ki botol no ni bobe ki kami tu sini jadi umam kini botol tiap tak no ni sepuluh masih tiap file you pensno hamulari ke jadi jangan masih tiap file you Ngidi ibenang kam sing ro kum banong haga jingi baga jing sor bi jongi baga snom dem sing kanom slem so karo kanan kam hi ga sibik bodi ka banong kong golong ba ka jing ro jong ga snom ka jing bon jong song snom bat sekawai pat ro bagi babon jong song snom hang tu ki jong ki business activities ki jong ki bagi dai ki nong di nyado ki jai do ki be pher hang ni agay yaw ko rin na jowai. Yaki toro kidon kam naga jong ka jaka ban bread dan ne ban po iki namar ga jing ka bamenta ka api ngi ka long gani. Kumangitib lang borok bat ni negro baga pertai kedai ka dingsna ka jong play. Del lagi jong kamon ka jong naga benta bo breu punyo ban jong bansa. Habang itib baga pertai kedai ka hok bat ka nganti ka jong play. Ngapi kibalong kinong song snong jong kene kapaten ko benta ngihun ban pendo ngihun ban penjot ya ka hot pila banong de wepan pengantin kumno ngin pendo kumno ngin penjot ya ka hanre ada ngimtim ban suma ya ka what ni tu isnap plastic ibathep ye chimikom ni ibathep ye sumit ni ibathep ye chocolate ibikibam bidon haki cakap terai bam bidon haki school bam haki cakap bidon hangno dan bread patah gitu kidai kiwai negi tekinong pensniu ya kemariam bat ega percaya ke belai ulai yang ngaba di
kumangong mentan baka kamera majonga ka datang bangkran menkot kajing dawa jong kopor menta ka long ba tungin long ki beriu ke badan kajing kit naga menta ka lowai ka pada syai hoi nanti angni balak banong bagi babonang ni kita kisamna ki bampat don kon don keti bampat don ka jong kayeng kasem andrai ken mau bagi don pat kiba on sami pateng hadin jong pi hadin dong ka songkha songman jong pi pin si yo iki kon kinat jong pi hun bagi kon ki keti jong pi kin ni gando i kajinge agaba ko kan jakria ki saudong sampun jong kayeng kasem ni kasnong ka thau jong pi kan jakria naga taga daw ko por ko biang ba nadu mentah bangin yatip kumno bangin le nang baga perthai ke bangin isong kan long ko perthai ke babit ke babiang